like proudly ki post sarkar office DNSG West Jantihal District. Kublai ipi ki perlo perjor baro hagan ka video ngadonnya kapan war HP ha kabede bat ki kam ki balai. Ka Government of Meghalaya Office of the District and Session Judge West Jantihal District Jawai ka khot application ya ki post ki balai hapo kate ka office. Kat kum ka notice ka balapan mi aka arp khandai trik panai mi ar sarpan riu kan longkum ni. Application in the standard form offline mode only as prescribed in part 9 of the Meghalaya Gazette are invited from genuine citizens of India who are desirous to apply as per the terms and conditions of this advertisement for recruitment to the post mentioned herein. Ketika office ka khot offline application yaki eligible candidate ki badai kinong song jong kari India ban apply ya kita ki post sapo ketika office ki post kilong kum ni ka post serial number paningkong ketika post stenographer grade 3 ka number of post kan long kawi ka jingsiu nam ta ketika post kan long haka level 8 kata kan long RS lai phau hai char lai spa sibanai ki balai ki kategori ki badai ban apply ketika post kan dei ka UR kategori tang kawi ki kardan puli ki candidate ki dewan pendep ya ka bachelor degree na kano ka university bat rengkat ka diploma haka stenography in English kabadan kam ya kan ka post kan long ba ki candidate ki dewan la prau phau kentin haka 10 minit ban tho nang ka haka ban type hapo komputer kono la kumno ki dewan la sau phau kentin haka 10 minit ka post nomor baar ka de ka post assistant librarian ka number of post jong ka tei kan long kawi ka jingsiu kan long haka level 5 RSR pusa hajar news pa sibanai i post kilong tang jong ka UR kategori kawi ka kardan puli ban apply ketika post kalong ba ki candidate ki depan pendep ya ka bachelor degree or diploma in library science from a recognized university with a proficiency in the use of computer ka post nomor balai ketika post lower division clerk kam bench assistant ka number of post jong ketika post kan long southly ka jingsiu nam ta ketika post kan long haka level 5 ar pusa jar news patang kasih benai ki kategori ki badai ban yo ban apply ketika post kita jong ka UR kategori kawi na ta kasih jaintia angaro lightly ki candidate ban apply ketika post kita ban pendep ya ka bachelor degree na kano ka university and proficiency in the use of computer kita ban don ya ka jingnang ban penut kam ya ka computer ta ka post number basau ka post record keeper ka number of post jong ka tei kan long kawi ka jingsiu kan long ka level 1 khan nyo hajar saus pa kani ka dei na ka panta jong ki UR kategori ki kadan puli ban apply ketika post ki candidate ki dewan pendep ya ka SSLC pass from a recognized board ketika post nomor basan ketika post process server ka number of post jong kani kan long kawi ka jingsiu kan long ka level 1 khan nyo hajar saus pa sibanai kani na tang na kamta jong ki UR kategori kawi ki candidate ki dewan pendep ya ka kelas 10 ban apply ya kate ka post sakan mau bagan ka post ki de ban apply haka offline mode haban let submit ya ki application form hapo jong kate ka office nang ta haka bai de bar ki bisa ban siu ya ki bai application kan long pia ban le haki bang ban le ya ka demand draft phila ban le lang bar ki perlo jong pi khnang ba phintip kum no ban le ban apply ketika post kan long kin pediang nado ka sitrik jong banai jon arjar arpon reu ban kajingkut ban apply ya ketika post kan long haka khatsan trik banai jon arjar arpon reu haka por saw baji janmen kabai apply na kamta ketika post kan long lais pa tengka na kapanta jong ki general kategori nang ta shis pa san po tengka
na kapanta jongki SC bat SD kategori. De second mo kumangal ong ba hakbai de berkacing siu na kamta ka by application ya ketika post pihak le ya ke demand draft bat kum churo pihak le submit ya ki application form ke jongpi hapo ke district and session judge West Jentihel district Jawai. Ka age limit ban apply ketika post kan long ki candidate kinum duna ya ka prasnam sajrong hadu life arsnam bat kandon ya ke age relaxation ke ba sansnam na kapanta jongki SC SD kategori. Dia ka de berkitu ki baladan na ka service ban apply ketika post ka claim don syuka age limit kumban long ki fresh. Di kani kalong kalat kabu na kapanta jongki prasamla ki ba claim pat don kam don jam ki badang yalai thma manta ban wat kam wat jam ban penkre na kapanta kalawi yai persang ban tap ya ki post ki ba long eligible ban apply tenga kantu ya kitu ki prasamla ki badon ya kamon ban apply ya ketika post kin le no kam kloi ha kapor ka babyang kanang ba kanum don kanu kanu ka jingthut bat kanang ba kanum lokot kapor ban apply na kamanta ketika post nomor ba ban le offline ya ban le lendin ban le mi Sabang sa office berkumta terter de sale kam kloi hakapor ka babyang de tangkum ta hiperlok ngin se kandu hakawai pat ka video kublai sibun.